Ka jela Meghalaya hado ka sipo bujemen step jong ka afnyo torik unaitung kaladon khat khandai ngut ki bayot thma yo COVID-19 bat lai pupra ngut ki balakon no. Ka DHSMI kala pentip bana kini ki khat khandai ngut ki bayot thmai khat nyo ngut ki di na is khasil sesrik hagaba khasan ngut ki di ki riu pat ba uwei du armed forces ba uwei usipai BSF uwei de na Garo Hills bat uwei pat na East Chantia Hills sesrik. Kilai puprangut ki bakot no ki di na East Khasil sesrik hagaba afun riu ngut ki di sipai BSF bat khat ar ngut ki riu pat ba. Da kijing yo thmai kini ki khat khandai ngut ke jela Meghalaya hado bapemi yak ni ka khobor ka don nyospa arpuitli ki positive case sanspa sapulaitli ki active case shispa nyopulaitli ki recovered case but san ngut ki balaklat no na gini ki sanspa sapulaitli ki active case ka is khasil sesrik ka don sauspa sapuitli ki active case hagaba ki sipai BSF ki don aspa sapsantli ki active case ki reupat ba ki don shispa nyopautli ki active case but ki armed forces ki don afnrutli ka West Khas Hills ka don lightly ki active case ka Riboy district ka don sanphotli ka West Jantia Hills shiphotli ka East Jantia Hills ka don khat southli ka West Garo Hills khatnrutli ka South West Garo Hills southli ka South Garo Hills ka don artli ka East Garo Hills ka don iway active case but ka North Garo Hills ka don artli